London, Kapten William Barclay, Kong Kumne. Dan after the kisni ki bakrao ha ka jing jungi, kawai kedai kasni kha ka jungi, kawai pat kedai kasni ka ba ngitip ne nilap balai lakha yani balai idan ha ka ne prathai. Kuong kumni ni sup yang ni banjet ha ka no kasni lakha yani namar ba ngitip katar ngitip ubanai ngitip usnam. Henry balai lakha yang ne balai kita akan memperhati dalam keadaan ini ban lap ne ban shem ne ban jit. Henry larang itip ane ngi shem ya kene kejuba balai lakha yang ini ne balai kita akan memperhati kawan rak kata kejitmen kawan rak kata kejinsut kawan rak kejini kejumblai ha kejim juni kene kene kejing ong kejubu. Abang ipet negi pusan yang gospel komentar kesini nila ban shem ba kajim jong kane karu kentei ka ana kalala pada shem ya kata kadau balai lakha ya ka ne balai ka im de ka shom ka sa ha kane ka perthei dei mata kadau bangi yo I wala da kalong karu kentei kum karu kentei ni tip ba kadon ha gejing gejing jinjar ha gejing sosat jong gejing ha bon kiliang ilaban pusan ban ilaban tip bakadon ha gejing namar ha gejing long marway junta Henry haba kalatip berkasem balai bakai gadau ba kadon ha gejing perthei na lakhai ka kapelong ka brew ka ba dak ta gejing ni jeba kakum ka history ba ka Jipule kejungi ana kadero nakatin Hebrew kabamot Hana kabamot kajingai jomublay grace kadai kajingai jomublay kakakateng jongkang hiro ngilatip ba kadai kata kabreu kabdak ta kajingai kabreu kabaap kata kajingai katkum kakateng jongkang abaka love kasnutu ya kadau jong kajim jongkang baro silenter jing jongka hake jinglong maroi hake jinglong kethei ka accumulati ya kata kajing jong kajing bom jukut ne kajing lawe salvation ka bangyong te namata kadau ka gospel namata kasni ka yeto ba ka don ha ka temple jomulai man kasni ka pelai por yala de ha ban pulai tin ka jumlai kapalai por yala di ban sengar krim ka jumlai ban puson krim ka jumlai ban duai kini ki jumlai jumka ha ki jumka ha ki jumlong marway ha ki jumlong thei jumka te ko hamen ko para agane kasni kane ka gospel bamata kasni ka jum jumka anaro ta khat kawari ngayi bangin puson yala di maka kum karu thei kala ha katampel ke jumblai ka ka jim khoj ka jim soti ka jim balulu jumka ni haban keli lade ha kan edasi ato manga mati ni long na kita ki breu ki ba accumulati ya ka jim jumblai ha ka jim juli ato ni don na kata ka jim piang ya kata ka jim ke ba ublai ulawan rahani maka tang syos ngeu tang syutip ba kamaria baru joseph kelawan yalam yu jisu ha temple kalale hakmat jongku ban pediang ya kene kejini ni bolsin man kasni yolese ngela yo pediang ya une jisu ubade ujini jong kata kejini bom juga hato ngidana kata kejini kaba kum kana ana ban kajing kod ban kajing mosoti ban kajing baluloi nangja mi tebro ba kane ka ribbon thei ana kadan hapden jong kajing duai man kapor man kasi kapalen por haladi bandua niru lada ni accumulati ya kata kajing jong play klampep ngin ni hab ban long kita ki bro ban penlipor hari judul
ngikeng ni perhat ya kana jigem jong jingduai kana por kana ngunani ni long kita kibreu ki bapan mai por ha ki jingduai jumi namong pangindduai para chisi mera dikenta hangai la kumno ni long em kita kibreu ki bukan mau leturai ha ki jingduai jumi apa por bangi por apa por bangi la por atau ni long em kibreu ki ba wat yo terai ha ki jingduai jumi kumba kanai ka ana kalale nang capat kanai ka reu kan ka ana pat aware ngai pi wat pre ki jing e ki jing jar jong ki jing em jong ka kaya sha ya ki e baro ki ba kaya kendu ha ki jing em jong ka kaya sha ha ki jing em ha ki jing e kaya sha ha ki jing duai jong ka kaya sha bandan ha kaya ka jong lai ni long na em kum kanai ka reu Banya sya ya kita kijing baro iba ni tentu banya sya ma kijing hatong ilong em kita kibreu ki biasa ki biaine ha kijing duai juni hatong ilong em kita kibreu ki biasa ki biaine ha kijing bab ha kijing ko juni banya ha kijar turai banya ha ma turai nan cha kanai ka thei ka ana ka khot ka wa na ya ki ba ni de ban IT la de hau ngide ban IT yala de hawle maka nadu ka kalimat ka ba kala duno yala jawlo kajik sedang jaw jinglo kan kai juga kala IT tulit lan yala de bangsa kri yawle kal ino ya kita jinglong basum ha juga ka ka ino ya ki bar abi jing juga IT yala de hawle bangsa kri yawle niru ngene balong kum kan ka kai ngide ban IT yala de hawle habis sekering jumi lu ya kajing kajungi yo ya kata kajinget ke bangi dan au ko hanmen ko para hakan ka step to ke minduan to ke nin pada turai bau nai bor ini un krasyan ini bangina ban bot ya kiluksa ba kan ka anna karibun kai kala ini bangin dan barbor hakijab jong kres bangin dan barbor hakita gijinduai jumi bangin yaine neni yasha hage jingduai juni hage jing juni yo kres hage jing IT yo kres so pengen kampe majmu for jingduai bangin IT la de aba